Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Nriungut ki khana samla kilami perthai banya dai ke mai mariang daga batmu ban lejbu dorkhas ha ka sarkar jalla rengkat ki mat jingdawa ba kadai ban wad ya kilat kilenti ki ban ne scam khnang ban penne pensa ya ka mariang kani ka long shibenta jong ka jingya snokti ka jong ki bat ka kanhon Fridays for Future ka seng jong ki khana police school hasat la ka perthai ki bala rai ban pep school haman la ka sngi tho ding jong ubnai bat lej ya shimenta ha ka jingya ki ban dawa ya ka jingshim khia ban ya dai ka mariang ya ka bala tip kum ka climate change ka jingkala ha ka jinglong jingman jong ka mariang ka dai nakadaw ka jing Roy State ki karkhana bo bonjat ki ba punmi ya kil air jabo ki ba longbi ya ki bala tip kum ka carbon emission kani ka kanhon na nong ba Shillong kan penlong lem ya ka rally ha ka arfsau tarik mentau benai jemang ya ka ba on sedang na Don Bosco Square bat on pensange ha plau jong ususatham auditorium da ka ba yai lengba ka Jacob's Ladder ha ka ba kin lek ai ya ka dorkas bat nriutli ki mat jingdawa hau menteri rangba ka jela u Konrad K Sangma ka kanhon jong gini khna barang police school ka don menta kumba krapongut ai ki ba yasnok tilang le akanya ka rally ka day ban penlong ban khnang ba ki Kenang bagi beliau kintip kan, nama bakani ke climate change crisis, kadai ke bersisha, but kan sakta ini, kan sama nak shibun ki jingye ini, wala tang mentaro kelas mudhu hi kat ke jingshit, kum man kasni ki beliau ki ong kat nang la shit bham ta menjam snem ke kham shit than long kat menang ni gisngi kadang shit ti, but kani ke daw bro kadai menta kani ke climate change. Mentang ila benum dan kini ki kanun la ben ketat hani hindri kini ki senam ki bansawan ngin sa shambon ki jinge takada ngin ladang ngin le menta ngin sa sham jinge mangi hadim ngirim namar ka we ka bas musik ka long ba bon ngi ngin patip khang ka ega ta ka climate change ka kani ka long ka we kani ka long ka daw ba bangile kani khnang bangin pen bangin batai bat bangin ong ki brio ba ni ka climate change problem kan long shisha kata ban pinjin jari ni ha ki snam pin banwan kumbakila pelat ha ki scientific evidence ki mat batai ru spang klarali ma hoi de ha ka ap sal trek kumban le keleng ka perthai ha po Shillong ru ngin sedang ko ka climate change awareness rally ka man sedang na po Don Bosco Square ka hiasa po St. Anthony's College, All India Radio, but Shah State bangin penkut po State Central Library. Dengi kerpat ya baru kibri ban ya shim talem hakane ka campaign hakane ka rally kena bangin la ban batai kena ba fila ban tip show sepang ka ne ka climate change ba kumno fila ban haki hai kam berit jompi kumno fila ban yarap yakane ka jingjinja paiba kila man sign up na po Facebook nei online khnang haki hakane ka online Google form juni ki shu ai ni tang ka email bat kerteng ki khnang bengila ban phai ki email se phang ki articles but shapang ka ega ta ka climate change but ka e bengila ban le kum ki brio hai kam ber juni kum no bengila ban penduna haka jo ka poru ni kerpat ni ki brio ban pule ni ki jingtho ki ba pher se phang ka ne ka climate change but banum sngap di rally ne ki lobby against ka climate change ka ne ka ajana do nek khat khnai sa nya ku ar hadu menta kadang jabat bon ba ki sarkar keleng ka perthai kimpat yo i ka climate change kum kata ka jingma ka ba shisha ne de ba mangi hadian bot ngin sa mat ka jing jong ne ka climate change mne ki bro ki ba sham ki sarkar mne ki bro ki ba sham ki office rekam de mangi ki man samat mangi ki ban salong kita ki doktor ki engineer ki lawyer mangi ban salong kita ki nong mi khamat mangi ngin sede kita ki ba ban mat ka jing takadam ni wan ya shim mentalem kum mangi ki khana samla hap ya kan ne ka daw no ma ka ne ka global movement ru la sedang hi da ka khana samla ka badang khat san snam Sweden de kum makahi mangiru ni i ba kan ne ka long ka jing ma ka beshisha takadaw ni wan shim mentalem ka kamni tang ka rata tu ni ka bala ban ong balik pidang ret palat ban
le kan ne kam de kata ka de da phila song thu ba kan ne ka long shisha ka jingma bangi song thu ba kan ne ka long shisha kata ka problem bat ka jingma ta kadang Ka jingmut yang kan ka kerteng yang ka organisation Fridays for Future dan bakai. ka ne ka long very interesting Fridays number ba ni ka bangi ba ka Greta ka kena ka basdang ya kan ne ka campaign kalau ba every Friday ngat try ka apa hedo utayo balai pukhanai snam utayo balai pukhanai ba ka strike ban school mar ko ang baleng in the school balay bangin krekot ladang nimla ban yo yakata ka future ka babha ladang nim baleng in krekot baleng in learn kiniki facts deki we ladang nimla ban the most important fact which is climate change. So Fridays for Future means that we are using a Friday as a day to campaign for our future, to rally for our future, to fight for our future. Hence the name. Are you getting support from schools? Yes, we want to. Schools have started participating. The main reason is that we would not like to compromise the education of the people also at the same time. Hence, we are inviting them to participate instead of striking from schools. It is a good cause, striking from schools and studying on why should we study for a future that may not even be there. But at the same time, we are sure that in the years to come, we will be able to solve this problem. So that's why we wouldn't really like, to follow the striking system, but a more participation so that we will not compromise our education.